Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka seng-seng Partai Hill State People's Democratic Party hakan riuteri Kuala Arajar Arpuar kala shimi karai ban sapha syaksorkar jelai ya ka souvenir ka badan ya ketup kerteng jangki volunteer ki badan benta ban len dia ka jinga kon Hill State ban penyo ya ka meglia ka jela Bapura haka arpui teri Kuala kat kendai spa nyopuar. Ya kan nila pentip do Presiden ke HSPDP ubak KP Pangyang habai keren bagila patai kubor. Hadian balawai ke jingelang jong HSPDP Youth Wing ke balong ha Conference Hall jong ke Assembly Hostel. Ubak Pangyang ulang ru ba ke jing shimrai jong ke parti ban pa ya ki lai spatli kerteng jong ki volunteer ya ki Hill State. Kalong bak sorkar kadup itu ya ki kum ki sipai ki bala len dia banyak khun nak benta ke jingyo jela Bapura jong ke jela Meghalaya. HSPDP kumbaga ka party trairi kabala salam do dane ka oldest regional party in the state but kabala shim banta shibone ka movement jungi banile ya ka full fledged state omtang ya ka sub state ko mangi Ukraine bangila bu ka ni jingto de ka e ka mangi kwa bangin le mta ka enrollment drive kalong ban be pasiji ni ka mesin ijri Kiwai ki parti national party nga klembeng nga burom tang baki kham fokus tang ke development ka banwana Delhi regi pedeng istang ban be ya kal air bangin i jela gari balai mengile ka sinjasti ni sepen mi ki pamphlet ala ki salat ki toke essay ka e ka jai ban rejongi ka e ka nongrim ka jai ban rejongi ka e ka hok ba blai la bu pating ka rejongi ko mengi Ukraine ya ka 12 AB ka borban sincharo ka khndo siap borban thawang ka borban khiyu du yong ka borban khaya ki mar phokndo ri ka hokchungi mo amde ka hokchunga Delhi te kum kini ki ngai scam ba ki pai ba jong ri jongi kin ngin khlipat ki nongrim tai kam chongka ngin pen kemapat ya ka contribution ka party ka le na ka banta ka jai berusan politely kisnam bat ni da don ru mata ka sing hang ni ka wei ki jing tho bangin pha sha ka sarkar ban ong bangidon hadu lais pa tam ki bala shong jail kamut patok haka pori le ya full fledged state ki ba san punyo singi ki ba arbanai ki ba dun riu pi ngangai ba ka jemri jungi kan hape ka quality jong ka jing shakri jong ka party ka jungi bat ngi claim shifting ro ban ong ba ka party ji kanam randi na mar ki nongrim ki bangi ngi yeg na ka banta ka hok jong ka jemri riu ka nongrim bajrang jemri riu ka long ba hadu mentangin pat set kalai jemri riu dengan ngai scam bahkan ni kecingdap sanpos nem ka state kan penken mau ya kan mensua ka sanpo di ka state ka ba mempat yo ba mangi ngile yakun met dan mesim bat ngangai ki volunteer ki basa ki barang impun ba ko ngile ngile facility de ki kan kersi pat ya ka mesim ijri we ki parti le se kin kersi ya ka mesim wan singi ngidon ka spa ka babun yong wan singi ka space pi ngidon ka donut ba ka mesim tersing ka mesim yu ki kyang nong ba mo kemesim jong usim kena jong kanong stony Wycliffe ngidon ban shagri je mri but hak party PDP ngi khain ka mensim iri bacanai ka kham kraw ban ka spa ba na ka banta ban shagri ban sei kino gelam kan sai kata ka ka jungi ka focus jungi bat kani ka bangi penbu ngi souvenir ka bangi pa ka sokar manta bakan recognize ye kita ki mensim iri ki bayan lor kanong rim but ka party ngi khain gumne ka parti ka bakhamdon ka nongrim lani ka manifesto lani ka issue jong ka parti kalong kumbengiat ngia wan semarang thama bane tur klemreng na ka taka dawngin ka nongrim bakasa halor ngi ege ngi skam baka form ka bangi sa thaw kumnu ba phin room ka parti ru gidon ka format ka gum position ke jongi bara ngi skam baka jingdon ngi khun sala ba manta kamu kam resu ta mangi bularang ba akibat re ka parti kamu ngal don pa ka tak bangan im ka parti jongi bat ngai scam ru ngin yo ka mandate ka ba khamba hagi ni election ka banwa